Iro itrai, hallelujah, so chisen, ngas ngo yo belai, bat nga ai ngo yo trai, namar ka jing bha bat ka jing iet ka jong o, ngalong kum ni hapdeng jong pi, dega jing iet ka jong trai, pilong kum ni ko pilong ro, dega jing iet ka jong belai, ka dega jing iet ka jong belai, ka dayangi, dega jing iet ka jong belai, u belai sumar yang ha lem ya pi, ken men ki para, tungin ai syuk belai ka buram kadai ka jong try ka jingo kadai ka jong try ka jingaro hi baro kadai ka jong uji sukras kene ka por ka bakanta nyadan ban ong yipi umen sim ba khoi utrai ubu ka khubor ka dok nut janga ha kene ka por ba menta ye ka bangan yo ban sam ha pedeng jong pi kilong kpa kilong kemi ki khon samla paralok parajor ki paramarjan ha kene ka por ka bakanta bat nga kentu ye pi bat nga ye wer ye pi pelait ka por ba koridor jong pi ban sim bentah ka ne ka por ban ngap ban syashkor ye ne ka khubor ga jong blai bo blin rio ban dekar kui pi bat kan long ga jingkar kui pi ka ketin ga jong blai sisha bakalong ga jingkar kui nga bakalong ga jingkar kui pi ha ka ne ka por ka bakan taro bo blai don ringkat lembat pi ha ka jaka ka fidon umen simbuk khoi ublai unia rap ye fi haga jaka ka pindon haga jing penslek ka jong blai ha pi ngap ne khubor ka jong try pindon haga ta ka jingdon rengkat jong blai pindon haga jing penslek ka jong blai pindon haga thwai ka jong men simbuk khoi haga ne ka por ka bakanta ka khubor ka ba umen simbuk khoi ublai ai haga ne ka por ka bakanta ye pi kilong pa ye pi kilong kemi ya pigi konsam lakan tebat shenrang kalong kabade ya pi menta ba pin jit yo jisu haga jing em ka jong pi wat jit ka spark wat jit ka nam ka buram wat jit ka jing singo bha jong ka perthai wat jit ka jing ja khlia ka perthai wat jit ka bam hok wat jit ka pop wat jit ka lenti ka bakaloj wat jit ka lenti ka bajat nga ong ye pi jit yo jisu haga gm ka jong pi u jisu ulong ba koridor u jisu ulong ba ramdor ba u jisu pitip ulong ba ramdor ba tangba pimdan kamban tit yo lade pi pediang pin yo yo jisu u ba koridor u ba ramdor haga gm jong pi u jisu ulong ba ba u jisu long ba khoi u jisu long u ba hak u jisu long belai badap daga jing ik u jisu long badap daga jing isnai u jisu long u belai halor ki belai u sem halor ki sem u try halor ki try u jisu long u sem janga jing sok u jisu ulong ka jing kemen u jisu u nong pen im jong pi u nong pen im jong a jong pi u nong su spa jong e te jit yo jisu haga jing em ka jong pi kane ka khobor ngawan roa kane ka por ha pedeng jong pi shuangin poi kane ka khobor ka jong try nga pedeng sngo bahai fi nga pedeng e je pi yo wai poi baro de ka jing et ka jong try de ka jing et ka jong jisu de ne ka jing et ka jong blai nga pedeng sngo bahai pi kane ka por ka bakenta ha ka kerteng ka bathiang bat ka baem ka badan bor ka jong try jing bolong jesus christ ngai ku blai e pi kilong kpa kilong kemi ki khon samla kan thebat shenrang ken men ki para ki jonga ki parlok parajor barok ki paramarjan ngai ku blai e pi ha kan ka por ka bakenta tongin ya poi tongin ya lait shaka banta bangane shashkor ka bangine snap yene khubor ka jong try ha kan ka por ka bakenta ko kelong kemi ko kelong kpa pikwan em bakalong yin ke jong pi bakandon daga jingsuk bakalong yin ke jong pi bakandon daga taga jinge i bakata long yin ke jong pi kan long kata long yin ke badon ka taga jinga dei jing mo ching jisam jong pi pikwan em mi kan la de pikwa bakata long yin ke long sem ke jong pi bakandon daga jingsuk bakandon daga taga jing i bakandon daga jing ngau tho jing mot bakandon ke jing kemen haing ka sem ke jong pi la de pikwa kum kata ka jingem haing asam jong pi ko kelong kpa ko kelong kami jit yo jisu
haka jing em ka jong pi. Jit yo blai haka jing em jong pi. Jit Yunus im ba krau ba don bor haka jing em jong pi. Jit Yunus im jaga jing sup haka jing em jong pi. Jit Yunus im jaga jing keman haka jing em ka jong pi. Jit Yunus blai unang panem jonga jong pi haka jing em jong pi. Jit yo jisu tong ini pulin ka tin jong blai lada pidon Bible hajan jong pi shimeka Bible jong pi puli lang bat ngane ka por kabantana ka tin jong blai kabanga angnot kabanga trang kabanga sliang hagane ka por ban puli pedeng jong pi katang ka dine kitab jong Joshua arpu Saul nang kada khot ka ba khat san ki kentin ba angkum ne ban lada kam ide ya pi ban shakrio trai to jit pi hagane ka sngi yano pin shakri ya kita kibaki kpa jong pi kila shakri kibla don shashiliang kata kawa leni ya kita ki blai ki amor ki pisyong haka rijong ki henry manga bat ka ying jonga ngan shakri yo try uba blai jonga u Jesus Christ uba nanasaret yaro you try ong ban nga yaro you try hallelujah ko kilong kpa ko kilong kami ko gi kon samla kan thai ban shanra ki paralam parajo ki men ki para gi jonga ki para marjan gi jonga hakane ka por nga don ban ong yapi nga don ban kran na pedeng jong pia ka ka por ka bekanta nga ong yapi to jit yo belai to jit yo try to jit yo jiso to jit yo no nang penim haka jigem ga jompi ka jigem ga jompi kalong ka ba kordor nga ong yapi lada pi jit yo jiso pidei kiba kordor bat kiba remdor nga ong yapi lada u jisu umdon haka jigem ga jompi pilong kum ki stat akamat ga joblai lada pi bhabriu katno lada pi li katno lada pi long kita ki breu bhabriu katno lada u jisu umdon haka jigem ga jompi hakamat ke joblai pilong kum ki stat ki ba shakan tight no blai ki ba shak be no blai ki ba shak be no blai ba shakan tight no blai ni maru blai syam lai itu kita ki bam pediang yo u blai syam lai itu kita ki bam ai jakayo u blai syam lai itu kita ki bam ngai yo u blai syam lai itu kita ki bam jit yo lada pi ba briu katno makanaro nga ong ye pi lada pim jit yo jisu pin syakan tait na kamat joblai lada pi sniu dur katno lada pi utung katno lada pi jakaya katno lada pi long kiba jodro lada pi long kiba pobro lada pi long kiba sakamaro henroi lada pi jit yo jisu pi syam yo jisu pi pediang yo jisu pi ai jakayo jisu pi day pi long ki ba koridor hakamat ka joblai ki angel happening kita buram ya pi ki angel happening kita pong pun senyap buram ya pi lada pi sniu dor katno pi tiap nam lada pi yong katno ro lada pi pediang yo jisu lada pi jit yo jisu nga ong ifi pilong ki ba koridor pilong ki ba remdor pi tiap nam pi jit yo jisu pi yo jisu pi pediang yo jisu pi ai jaka yo jisu pi de ki konsim ke de ki ba koridor ki konsim ke de ki ba remdor ki konsim ki ba don haka buram jong belai ki konsim ki don haka jing suk sim ki konsim ki don haka jing kemen sim ki konsim ki don haka pensenyap sim buram haleluya rabashandi
Ralama sokora bakayan darabashande. Ta hagre ka por ka bakanta nga ong yapi. Hato pim sngaw dainem banjid yo jisu. Nga ong yapi. Wat jid ikijing sngaw baga pertai. Wat jid ikai kirongpong jang ka pertai. Wat jid ika spa. Wat jid ika nama ka buram. Jid yo jisu. To jid yo jisu. Haka jing em ka jang pia. Yaroi try. U Joshua. U Shekri jong try. Ye ko bau belai. Ula jid. Ye balapan selak yo. Ila dap thong yo. Ulong nong yalam. Ban yalam iki kon Israel. Ban pen poi gi Shekri kanan. Nga ong ye fi. U jid yo belai. Ujid yo belai wang mangahi bat kay ying ka jonga ngan syakri yo try mangahi bat kay ying jonga ngan bod yo try mangahi bat kay ying jonga ngan ko ngo yo try mangahi bat kay ying jonga ngan le ka mon ka jong try mangahi bat kay ying jonga ngan i yo try. Joshua wang kom kita kikintien hagane ka por pila puli bat pilio sngaw hagane ka por kabakenta ngadon man ong ifi pijit yo jisu pijit ika jingsuk pijit yo jisu pijit ika jingkemen pijit yo jisu pijit ika jingpenem kababam jukat pijit yo jisu pijit eka buram ka kordor ka buram ka beremdor hangno kan don kata haka hima oblai pijit yo jisu pijit eka bahatam pijit yo jisu pijit eka kordor tam pijit eka beremdor tam ya roi try haleluya jisu udah kuah engai pi udah terang yang aibi baginda aja kayo ke donut jange namarun penolong yang aibi ikon gi jong boleh kata pin lap naga gospel jang uyonis chilenang kada khat ke bakat namar kat kita kiba pediang yo ha kita u ai boreki bakin yolong ki kon joblai ani try jisu kat kiba jid yo kat kiba pediang yo kat kiba ai jaka yo kat kiba nge yo ukar shan yaki upan syek bor yaki upan kop bor yaki upan dap yaki ka bor balai ka jengo bakin yo long kita ki kon jong belai ya roi try hallelujah pijit yo belai pijit ban long ki kon ke jo belai neka chichi jong uyonis ke baning kong san lanong kada khat ke bakat uta ubadan ukun ublai uta ubadan u jisu kadon ka jingkemen hau kadon ka jingsuk hau kadon ka jingembam jikot hau kadon ka buram saim hau uta ubadan ukun u jisu Christ utau budan ukon ublai baulang u Jesus Christ udon ka jingembam jikot udon ka jingsuk udon ka jingkemen udon ka se kadon ka buram se udon ka jingkemen se udon ka jingsuk se ka jingem ka jo pijit yo Jesus pijit ikaba kordor pijit ikaba batam hallelujah pijit ikaba kordor tam pijit ikaba batam how pijit yo jisu tengah ong ipi kelong kepabat kelong keme lade pi kuak bakalong ying kalong sam ka jongpi kandap da ka jing sok kandap da ka jing kemen bakandap da ka jing i ching chisam
baka yin ka sam jong pi bakan don bet ha kata ka jingkemen nga ong i pi ko ki long kpa la de pi kwa baka long yin ka long sam jong pi kan wan dur ka jing sup kan wan dur ka jingkemen kan wan dur ka jing kan wan dur ha kata ka jing de jing mot jit yo jisu ha ka jingem ka jong pi jit yo blai ha ka jingem ka jong pi long kmi long kpa jit yo blai ha ka jingem ka jong pi la de pi yo jisu ka jingem ka jong pi la do jisu don ka jingem ka jong pi tip ka ing ka san ka jong pi kan wan dur ka jing suk kan wan dur ka jing kemen kan wan dur ka ta ka buram ka jom lai kan wan dur ka ta ka jing kan wan dur ka ta ka jing dai ka jing mon la de pi dit yo jisu ha ka jingem ka jong pi la de pi yo jisu ki jing ker khuk be bun pin yo ka spa bening te ya ka baka kanyang bat ka sarang kanom la syo ban bam bat kanom put syo bat om don mano bala ban turu ya ka kani ka spa bening na ong yi pi jit yo jisu pi jit ya ka ba kordor pi jit ya ka ba pi jit ya ka ba ramdor hallelujah long pa long kami kon samla ken taibat shan rang ki paralok paramarjan jit yo jisu hapi syam yo jisu on pila jit yo jisu on pila yo jisu lada pi bam jam luru lada pi bam kata ka jah sudaru pi don aka jing suk ke joblai pulih kata pin lap probab khat nyau lunang kada khat ke baningkong la ke ba shikantin ke jah sudah lambat ke jing sok banyak kata ka ying ke badap de ka jing kawai lambat ke jing ale man ke sngi pejil di lada piu il de pi poho ka spa pi biang kata ka jing bam kleng pi biang ka bam ka di han roi ke jing suk ha man sim jong pi kam don jing kemen na man sim jong pi kam don ke jing hun ha ka man sim jong pi kam don telak ka ba shikantin ke jah sudah haringkat baru belai haringkat baru jisu haringkat baru man sim koi haringkat man syakriyo belai haringkat ban ka jing suk ka jo belai la ka ba shikantin ke jah sudah lambat ka jing suk kata ma ketin so belai nga ong pi jit yo belai jit yo jisu haga jing em jong pi pin yo mat shibun jing kar ko pin yo mat ki jing kar ko haga jing em ka jong pi sakawai ha pi jit yo jisu ha pi jit yo belai ha pi sham yo jisu ha pi sham yo belai pi sham me ka jing sok pi sham me ka jing kemen pi sham me ka jing hun pi sham me ka jing tengen pi sham me ka ta ka jing ik ha ka jing em jong pi ha pi sham kum kata ha pi jit yo belai pi jit ban syakriyo tuai ha pi jit yo belai pi jit ban syakriyo jisu ye ke bau jisu ong ha pi syakriyo ka jing suk ka jing o ai fi naga gospel jong Yohanes khat sau de khat ke ba ar pun yau ika jing suk ka jang nga ai om ba ka pertai ka ai manga ma ai fi ngale no fi jisu ong kum ne yang ai fi naga gospel jong Yohanes khat reu de khat ke ba lai pulai ngala kran ni ki ai ka ya fi ba pin yo ka jing suk hanga haga ta ka pertai pin yo ka jing jan Henry nga ong ipi tolong slur. Ko kilong pa, ko kilong kami, ko ki konsam la ken tay ben serang, ki para jor, ki men ki para marjan, hapi jid yo jiso, ke deye pi ben slur, ben syakriyo try. Pi jid yo jiso. Pi jid ben syakriyo try. Namar utray jid ipi. Utray jid ipi ben syakriyo. Nado ki por ba mansyo api pimsyam la jid yo utray la jid ipi bar utray la thong ipi ban syakri utray puli kata pin lap naga gospel jeng Yohanes
kat san la nong na khot ke ba khat reo pi pim syam la jit ya nga henry ngate ngala jit ya pi bat ngala thum ya pi ba pin sai so ba so jong pi un yai ne jisu ngala jit ya pi pin shakri ya nga bat ngala thum ya pi ba pin yo ban sai so pin shakri ya tro pin sai so hallelujah ko ki long pa ko ki long kami jit yo jisu ka jing em jampi happy jit yo jisu bat shakre yo jisu eat yo jisu ko ngo yo jisu le ekamon ka jong jisu imbar u jisu ya baru jisu shep ting buram yo jisu ting buram yo jisu ko ngo yo jisu kon samla kan pebat shen rang hallelujah la de pi yo yo jisu la pi jit yo jisu pin syam ye kalanti ban syakri yo try ha pi yo yo jisu ha pi syam yo jisu ka jingkwa ka donut ka jong piru pin yo pediang ublen ai ka jingkwa donut jong pi hado da tamu pin awat syuai ka hima jong play badi ka hok ka jong ke baro on sa ai lengtam ya pi to pen sngau bahai la dia how try teu no ai ka jingkwa ka donut ka jong me happy syam yo jisu ye ka jingkwa ka donut ka jong pi u try no ai habo try ai hado da tam kau ki kon samla la pi yo yo jisu pi syam me kalanti ka bakordor pi syam me kalanti ka babhatam hallelujah tengah ong ipi jit ikalanti ke bakiam wat jit ikalanti ke bakaloi jit ikalanti jong jisu kalanti jong jisu kedi ikalanti ke bakiam kentat ikalanti ke bakaloi jit ikalanti ke bakiam bat ya ikalanti ke bakiam jit yo jisu haga jigam jofi hallelujah yero try kenega kubor haga nega por ye ka ba mun sim utrai o mun sim ba khoi ublai ubu ka donut jonga ka bangai wan rwa ban sam ha pedeng jong pi to pediang eka bakan long ka jingkar khui fi ngangai kan long ka jingkar khui ngaro kan long ka jingkar khui ngi baro ha ka eka por ka bakan ta ublai jonga jingkaman un long lembat pi ka jaka ka fidon ublai jonga jingsuk un long lembat pi ha ka jaka ka fidon utrai un pen sla ya fi utrai un pen sum pen sa ya fi utrai un pa yo mun sim khoi haga jm ga jong pi haga to ga jaka ka fidon ka pi snap yene ka kubor haga ne ka por ka bakanta to blai jong ga jingkemen un kar khui fi yene ka por baro shwa ka bangan syang ka kwa pendam ga jing duai ka balik god i ka bangan don haga ne ka por ban kar shani pi haga jing duai to ni duai try jisu ngai ngo ime bat ngas ngau ngo ka kubor ka jong me kar khui ke long pa ke long kami ki kon samla kan pe bat chen rang ken men ki para ki parlak para jor ki para marjan ki bes ngap ki basha skor ni kubor ke bekenta kar khui ki blai jonga ngai ko try mele kar khui ki ni ka por ke bekenta de ka jing suk ka jome bat ka jing kemen ke jome kla shame ni ka por ke bekenta ajing hon kin sham tang hame jisu be jonga kin syam ka jinghon hame ko jisu kin syam ka jinghon shaboneng ko try kar khuyu wai poi baro ka basngap ka basya skor ni khobor ka ni kenta haga kerteng mo jisu nge duai ni pan kini amen yero try ublen kar khuyu ngi baro namanta ka borom jingo